Ki dkhot ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization West Jaintia Hills ki la ap ïa u Myntri Rangbah Conrad K Sangma ha surok Toll Gate ha Pasyih Hynñiewmer mynta ka sngi ban ïoh pynpaw ha u ïa ki mat jingdawa kiba bun. Hynrei katba ki dkhot jong kane ka seng ki dang ap ha khyndew, u Conrad u la wan her da ka helicopter na Suiñ. Ka helicopter kaba kit ïa u Conrad ka la hiar ha Laskein bad nangne u la leit sha Raliang ban da shim bynta ha kawei ka jingïalang. Na ka liang jong ka HITO ka la pynpaw ba kane ka jingwan da ka helicopter ka dei tang ka jingpynlut kai ïa ka pisa paidbah. Ka la kren ruh halor ki mat ki jura kiba kum ka seng ka kwah ban pynpaw ha u Myntri Rangbah, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingsniew palat jong ki surok. Jong ka West Jaintia Hills District, la wan ïa ka sngi ha kane ka toll gate, ap kane u ïang ïa u Conrad, Chief Minister jong ka Meghalaya, neibynta wow pynurlong na u ïa ki jingdawa ki yong i, khamtam ïa ka casino. I kam ka HITO da lai luti da ïaklam ïa ki, hynrei na liang ka sorkar toh pynpaw ko duh ki ktien pyndam donhi, ym da ka jingthoh. I na liang ka HITO ym sngewhun hi ba ka sorkar u leh ko kamni, hynrei toh ïa ko da ka jingthoh ko biang, toh rah noh ko ïa ka special session neibynta ka casino. Te ha kawi leh ka liang, kamwa da tip iwa u surok u wan naduh na Mawryngkneng shaduh shane sha West Jaintia, toh u surok u da jet da pra laki laka tong lai tong wan leh da chem saja hi. Te i jingsakhiat katkam wa man u Conrad ymtoh wan une da ka helicopter, toh wan da u lyngba ka by road, khnang ba un ïohi ïa ka jingeh jong u paidbah sha kane ka thaiñ. Balei u pynsep ei lane u pynsyrwa kai ïa ki pisa? Ha jingshisha lada u ïaid by road un ïoh ïa ka jingeh. Katno ka jinglut ba un ïaid da helicopter? Ha? Lada u peit na ka bynta ka jingeh, un theh sha kane ka jingeh jong u paidbah. Ka jingïaroh ka ïaid sha phi, ym sha ngi. Hynrei ha kawei ruh ka liang, bad ngi dawa jur ba ka sorkar ba kan phai khmat sha ki nonghikai kiba la shah weng, kiba la buh ka jingïakhih ha khmat Secretariat. Bad ha kajuh ka por ngi kwah ba ka sorkar ba kan weng shisien don ïa ki arngut ki pulit kiba siat tear gas ïa ki nonghikai ha kato ka sngi ïakhih ha khmat Secretariat. Lada ka sorkar kam shim khia ïa kane ka jingdawa jong ngi, wat la don ka section 144 CrPC ruh, ngin ym salia, ngin tur beit sha Secretariat, wat lada ka snam jong ngi ka plie khyndew ruh, ngin ym salia, tang ba ka jaitbynriew jong ngi kan im.